Ka Saurang Lower Primary School Dangar East Kasils District, da kajing ipu iping kalayo manrakhe kajing dap sanpos 6 nega Golden Jubilee, hakabau ba Olan Singsuin MLA ka Mausanram constituency, ulalong kum ukongsan, baru ba HM Syangpliang MLA berim kum sembut kongsan. Laban kadeo ba ka Saurang Lower Primary School, laseng nengkong hakakat pra tarik orempang kat kanai spa hanyo posau, da uliet spis imli, balabu no hikaya ka kong krin silo da marbanyang, bar ka kerteng jong ka school, lai kerteng Saurang Nursery School. Nang ta ka banang ikisnam haukat kanai spa prapau, kasnong ka tawe ka managing committee jong ka Saurang Nursery School, hereditar haus nem kat kanai spa prapawe, kane ka ju ka managing committee kala kerteng no eka school, syaka Saurang Lower Primary School, tahadin bakal paino syaka East Kasils District. Ya ka jingalah kane ka sngi la penyait uba tiwel no sej, ka jingkran penyas kubha, da uba Porles Imyong, Secretary Managing Committee, ka jing pelaj eka souvenir da uba HM Syangpliang, MLA Barim kumu sembut kongsan. Kajing keren lengkot na uba Jemar Banyang no hikai bala syong thai bar kajing keren kublai na kakong P Kardau Sau assistant teacher joka Saurang Lower Primary School. Ya kane kajing rakhe la pensi pensengan da kajing ruai kajing syatan rai bar kajing peniuriam na kikana school. Tupor bakun bore ngam school ngayale persia ngam terlai school siun marba lafa ayanga national mga school sa silomba ban isong kelas 4 tupor jungi ke kelas 4 kam ding oti ka LP gitu por jungi kadai tang po kelas 3 lapun bore nga bangan mino national wala dengan di kena bobi ban lipat ses barsno mala dadar national ki ong yang ba uni kena ungi frekat nakata kada lapun bore nga bangan mino national ban lit syabarsno tengah layale persia ya kamon jong imi payo ngam kuat terus pengalih school nomor bangal sungutu ela jong ngamdi kena ustad ke jimbong long ke jimbong mak pencimpang ke jimbong staf jangan ke jimpul kuat ngamdi ke kadai tak ke jaitu jangan tadin ngalangai ngaladem ya kamon jong imi pa bangal school tenang kata ada suki ngapar suki ban ngayo ya kekerdan kum bangalong ta nakatakan nao ya ki kenarit ki bakum dangkat kini kidang hapo ka jingpei yung ki kemi ki pa ka jingpei yung ki nong hikai wadong bagi kun yung pi kim long berstat kim long ki ba got pham ka jingpule kadi ta ka jing ya pule lang nama pidi bosutu baki nong hikai ki ban nongkong dei ma pi ki kemi ki pa undei ki nong hikai berki kemi ki baar jong ki kena school kidei kinong hikai kambun naga kenta ki kun jong pi kidon berkinong hikai kilong rukum ki kmi jong kinong jong kena school berki kmi ki pa kilong rukum kinong hikai jong kena school nakata kada kajing shimun talem kajing kit klilem nak benar sendur ya kalawai jong kun ki kamdei tang kinong hikai kadei ru rengkat berkikmi kikpa rengkat berkinong hikai kene ke shlem saindur kebangi habya saindur lang bat mi berpa bat no hikai ngasutna ro bangan tip pa na kane school lamiru ki khna lani lamiru ki kuliah tre ki kam sarkar ki bladon ki bladeiru kita gibru ki nong song snong lagi jong benta ki bladei ki kiru ke thela ni kiru ramba ke biya peit lang ya ka imlang salang ya ka jingbit jingpiang jogi shnong katha amde tang shnong so jong ke wei shnong kilami na kan school ka school ka hikai amde bomba tang bapin ya wat kam sokar ka hikai api kumno bapin long kinong shnong kumno bapin te la ka jong kalawai la sai sini kumno bapin pin long kinong yalam ya ki benta bafer jong ka imla salah kantu kan pamro ya ginong shong bagin shimlem kadi school jong shong ka property jong shong kadi ka shilem jong kalawai jong khna jong shong thau kalawai ki ban saindur ka shong thau ba saindur ka dong ka kun ban kandir ka shilem na benta bantai kalawai jong woi poi jing kena skor hadin habut
kisnem ki bahadian bot te nga kipok kriwang i ka jinyan ti jongkan nga school bapinya je bapinang ya susu i galanti kiba pinjok bagi jinyan le ki jongpi ye ki jing tmu ba bahagi jongpi ye ki jing sendur ki ba bahagi jongpi kumno banwar rapat kumno banwar abyang nakawai nawai more step shawai more step bakhlain jong jinyan ti jongkan nga school te ngam da bun ketin tan mangan keren nga ay taga jingkir ko gdo ka jingkin bok yang ya ka jingen ti ban nang me biang syakmat ba pindak sa shisba snem juga jelti bat kum ta ter kat bawan nang mi kisni kisnem ka jingel ti ba pin yo ya ka jingjok